U Myntri Rangbah Duh jong ka ri Narendra Modi mynta ka sngi u la ong ba kumba 10 lak tylli ki kam sorkar la dep ban pynbiang sha ki samla samhoi jong kane ka ri ha kine ki shisnem shiteng kiba la dep. U Modi u la kren ïa kine ki kyntien ha ka por ba u la sam ïa palat 71,000 tylli ki shithi thungkam thungjam sha ki samla ba dang shu shah jied thymmai lyngba ka video conference. U la ong ba la ai ïa kine ki kam ha ka rukom kaba khuid ba suba bad kaba shai kdar bad kine ki samla ki la shakri ïa ka ri da ka jingaiti lut ïa lade bad ha ka rukom kaba dei. Bharat देश में, देश, देश में न केवल लाखों युवाओं को सरकारी नौकरियां मिल रही हैं, बल्कि ये नौकरियां पूरी ईमानदारी और पारदर्शिता के साथ दी जा रही हैं।